Khublei ïa phi sa shisien ki paralok ba ïeit baroh, ki nongpeit bad ki nongkyrshan jong ngi ha kane ka EDM Record Channel. Mynta ngi pyni sha phi ïa kane ka video ba ki don katto katne ngut ki khynnah ba ki la nang ban kren ïa ka ktien Hindi khlem da shah hikai hangno hangno, tang lyngba da kaba peit ïa ki phlim boit na ki TV ki jong ki kumba ngi ju tip lang baroh, kum ki cartoon Ben 10, Doraemon, Chhota Bheem bad kumta ter ter. Khlem da pynslem shuh, to ngin ïa peit noh ïa kane ka video aïu ba kine ki khynnah ki ïa kren. Bad lada phim pat dep ban subscribe ïa ka channel ka jong ngi, sngewbha sa subscribe noh. Ile mo hini? Oh, mo da. Ah, mo asing me. Ile me hini. Ani chongkai me yang kai me ka mariang bis bis me. Ko as kli kli me me ba. Nang me sikir khar. To kli biang bai. Aye, ngi kani. Ani. Per. Trim hi me ang. Ngar ko ai si nang de me. Ko si nang. Ani me. Hapit bha ka buit mong. Da ba pe Indonesia tu me nga te kren Hindi nga. Tama mo. Kau em nga me perlok nga. Perlok nang kren khat. Klik khat ni ko kren to me ni. Ap me li kebe nga mo. Oh. Aban, aban. Oh, tu me lawan. Ni me nang kren di me, i me do ong uni uwe perlok nga tu sngai dung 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 me. Ni na kren di nga na piti bi. Piti bi be. Ah. Are, te me best ba tu Doraemon. Oh. Me, pik kelas me. Nga la dei bro u big fan jong kani ang, katu ka pangkha ka he, itu tu me. Nga best me Doraemon, pik nga Doraemon na kren Hindi nga. Oh, ling ang thit, long thit, ngam tung me se tang ïoh re. Ni ïoh me. Ani nga tu me. Haba. Ni kumno shi ong me. Oh, kren Hindi, kren Hindi. To, start me. Start nga. Kumno shi ong ai tu. तुम्हारा भाई का नाम क्या है? हमारा भाई का नाम तो आर के बबूत है, हमारी जान है। हमारी जान, तुम्हारी जान? हाँ। कोई बात नहीं। तुम्हारे पास छोटा भाई है क्या? हाँ, मेरे पास छोटा भाई है। उसका नाम क्या है? उसका अभी नाम भी नहीं रखा। हाँ। तुम कौन सी स्कूल में जाते हो? मैं? वहाँ, वो नोंगरा पर है ना? हाँ। नोंगरा, उमरोई, वहाँ पर। और तुम्हारा स्कूल का नाम क्या है? मेरे स्कूल का नाम क्या था? ओ हाँ, याद आ गया। Ferrando Higher Secondary School, Umroi Nongrah. Oh, मैंने सुना, पर मैं नहीं जा पाया क्योंकि मेरे पास बजट में नहीं है ना। हाँ, कोई बात नहीं। बता सकते हो तुम्हारा सबसे पसंदीदा सब्जेक्ट क्या है? मेरा पसंदीदा सब्जेक्ट? हाँ। जनरल नॉलेज है। हाँ, मेरा पसंदीदा सब्जेक्ट तो इंग्लिश है, क्योंकि मुझे पोएम गाना पसंद है। कोई बात नहीं। बोट को हिंदी में क्या कहते हैं? बोट? हाँ। ये बोट क्या है? इंग्लिश से बता रहा हूँ। वो बोट, वो ऐसा, ऐसा? नहीं। क्या है? जो उड़ता है ना। ओ, जो उड़ता है ऐसा। हाँ। ओ, उसे तो पंछिया कहते हैं। ओ। पंछिया। अगर वो एक है, अगर वो एक उड़ती है तो पंछी कहते हैं, अगर वो ग्रुप में उड़ते हैं तो पंछिया कहते हैं। ओ, समझ गया। ठीक है, तुम सवाल पूछो मुझसे। मैं कोई भी सवाल सवाल? ठीक है। दे सकता हूँ। वैसे मैंने सुना तुम्हारे पास एक जुड़वा भाई है। हाँ, दोनों है। हाँ, उनकी नाम बताओ। एक आर के एम ए, आई में है और एक आर के बबूत है। वो मेरा दोनों छोटा भाई है। मैं तो हमेशा खेलता रहता हूँ और घर पर कोई काम भी नहीं करता। अरे, आप तो बहुत कंजूस है। कोई बात नहीं, कंजूस मेरे घर तो मुझे बहुत मारते हैं और पीटते हैं और फिर मुझे जबरदस्ती से काम करवाते हैं। कोई बात नहीं, मैं तो हमेशा कुछ भी नहीं करता, बस खाता हूँ, सोता हूँ, टीवी देखता हूँ, मोबाइल देखता हूँ, बस ऐसे ही। हाँ। इसलिए मुझे हिंदी जानना मालूम है। मुझे भी आपके जैसा बनना है, पर कोई मौका नहीं मिलता। हाँ। तुम्हारा वो दोस्त कहाँ है? वो दोस्त? था। ओ, शायद कहीं होगा। ओ, भाई। यहाँ आओ, यहाँ आओ। Le, pale kur me kren Hindi me. Le, kut i me. Te, kumno bang itu me kren Hindi uni paralok me. Kumno, dang lah me pynlim me uni paralok ah. Ani, harkat isu me. Harkat isu me, bang isu me. Bang mas me kren. Chapang ka jingim jong la chong no. Chano chah me por ba dang kren nga bad ni. Hat me pynwit me sia, me sia ba nang te me nga nang ar te me nang him li siwan ïa pynrap ni. Ba brang kren kren wit mo. Asti mo, chinang mo, asti mo. Poi ka ba lait yer de saliak me. Te plak ni seme chinang me. To seme hikai lang. Hikai lang. To. Ïa uni u nong ki da ktien dkhar. Mati perhas teme. Ïa la mong paralok me. Om tu ne. Ti perhas me. Ni ki nguper. Nguper. Te. Per mut ba. Ya cirong mut no mani. Uding senang kira. Oh, uding. Nguper ni. Ap kali yang kata apa? Kata de tik me me. Kaya ka anda. Anda de, ka pleng sne ngiru. Eh, tik me me. Kata de ba bam man ka sit me. So tiffin ba ka skul de ka heh sne. Ïa ka masi da ktien dkhar ang kunali. Masi. Masi utu player leh bol mo. Player me. Just me u klebik ni. Meriang me, meriang. Messi me om. Utu balek, utu balek kau ni me. Ba ba pla me utu balek. Oh, tim ïa me. Utu. Kau, oh, kau da phareng me mo. Da khar de. Ai hoi itu. Eh, ap ong no banga. Ïa ka masi da ktien Hindi, ong ki da ka gai. Oh, ka gai ong ki da. Sin ka tibi nga bayar lempat te. Ngarang ti, semua pak kriau, kan peci di lapai. Mari chna pan man re, rinta. Lalek, lalek, nak sik meli. Dei hi ïa re. Sik chamana. Me chwa semua chini tu nga em knya te. Knya? Chne ka nongkñia ruh shi kbei ha ïong u. Nongkñia te me ki mo. Sadu hi na. Nongkñia hi na, wo nongkñia hi. Wo bahut i jadu tana karte. Bahut to ka. Bahut. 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 Acha, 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 me la sir, me la sir. Nang nang me. Mene ka ki wo jadu tana karte. Bahut ko bula te. Aur phir insan ki bali dete. Phir wo बन जाते हैं। अरे ऐसे मत कर यार, मुझे भूतों से बहुत डर लगता है। जब मुझे भूत दिखाई देते हैं तो मेरी पन ढीली हो जाती है। ढीली? हाँ। मेरा तो पूरी कपड़े ही भीग जाते हैं उसे देख के, पसीना निकलते हैं। एक बात कहूँ, अपने दोस्त को ठिकाना लगाओ, ये हमें डिस्टर्ब कर रहा है। ठिकाना लगाओ। चलो इसका बलि देते हैं। चलो। चलो। मारो, मारो, मारो इसे। Ka Hindi ïa nang hi me da bai pek bot me ba. Kumno li haba hapoh chnong ba don dkhar te ka phareng ba nang hi me. Nang ruh me haba kane ka chnong UK, UK te United Kingdom ong Ukraine o dei hi. Phareng nang dik me. Ap me kloi nga mo. Kata ka mut mem dkhar em paralok me bad phareng dkhar. Dkhar te. Te khot wei phareng te. Oh, phareng. Wan ho, phareng. Oh, ini se phareng ni. Ani. Ni ka pro me phareng. Kena sa me. Ha? Oh, kari ni. Tip ore. Tip kari lu chong wa. Nang me kan phareng. Nang. Nang hi me. To. Te. Ïa ka aïom lyiur. Da Khasi ong ki ka lyiur. Te da ka phareng kumno lyiur ong ki? Ka tlang sma. La pyrkhat chong ang ime. Nit ime. CAT ka mut kumno li? CAT, kat. Kat. Oh, tip me seme. Uni tip me paralok nga uni wan pule u da poh USA te me. Oh, te nang ïa one two three. Nang rum li. To ap te ap me. Spelling ngan uni me. To ap me, me. Spelling. Sa ai pronoun mo. TWE. Tui me. WU. Tu. Dir me am ta tu me tu tu. To as bang ha me nga wan nang ïa le skur nga ta khyndiat ba. Tong, tong me TWI. Tuai. TWU. Tu. TWO. Tua. Tua. Tu sme bi. Tu sme. Me. Me khot nga ta wei paralok nga ma. Yo chingai ka yung pat li. Sali ap sme isi ala kan. Jan, jan yu ha tu i pang no ap kang nga lawan sme. Ta juk siu nga i wit lawan he. Ma, kang nga. Leh ni. Ïa me lehkai shiphang ini paralok nga me. Bang kwah me lehkai ni ïa lehkai shiphang chong hatai lah. Aji lehkai ïa li shi lehkai. Ha? Nang me shi lehkai ïa li shi lehkai ni. Ka. Eh tu. Shire tu ka. Lyndum ka phi u bru ber te la blik nga. To me le ka i da te. Oh, nga kmong nga me ka tu to. Me ba chi khein, khein. Khein ñiew lang mong ba si nang ba. Amyldum ka Parathei, Satya ka Mahadev, Gol ka Tidum ta, Raja Chnong Ukra, Shiranet ka Umkaplet, Ura met kynring ka khmut. Te, dang ta, dang nga tu me, ai dang ni. Amyldum ka Parathei, Satya ka Mahadev, Gol ka Tidum Tham, Raja Chnong Ukra, Shiranet ka Umkaplet, Ura met kynring ka khmut. Ani. Ha, ha, la ba nga. Ap me cha re. Ha, ha. Li haba. Ngat, oh, da shuwa da ni te ngat hani, da shuwa da ni ngat hani, da shuwa da ni ngat hani li. Ap me sa kawei mo shuwa da ni mo. Daud, ready. Amyldum ka Parathei, Satya ka Mahadev, Gol ka Tidum Tham, Raja Chnong Ukra, Shiranet ka Umkaplet, Ura met kynring ka khmut. Kumno li kumta? Nga te tre bar me nga te. Ani, ani, char lem tu me, char lem tu me, char lem tu me, wan me.